jingpule na kitab ar Samuel klenong ka ar pusaw khot ar bat khandai hadu khat nyo kumta usim ulaong ha Joab bat kirang ba perton kibadan bat kilet sha kijat Israel baro nadu dan hadu Bershiba bat nyo ya upai pendriu baro bangandup tem ya ke jingbun jungki Joab ula ai ha usim ke jingken ya kibriu ha Israel ladan praspa hajar kirang ba yale kibab teben bandra waitlam bat ha Juda ladan sanspa hajar Hadian David ula babe ba ula pha nyo ya kibriu Teo David ula ong ha utrai ngara le pop shi kadde bangala le ya kani Henry nga kirpat me atrai to wengno ya kjingbaman ushakri jome namar ngala le bi chibun e haba David ula khimen stem ktien jong utrai kalapoi ha ugat nong itu lupa unong pe jong David ka ong ki let ong ha David ba utrai ong kumni ngatwa ha phi lightly ki jit kawai naki pangan le yakata happy kumta ugan ula wan ha David ban ula yathu ha kumbar pha ong ayu pidien laisnem kanems new ha kari jumpi ne pin pet light nai na kinong shun kibabe epi ne ban wan laisni ka khlam ha kari jumpi perkhat menta badrai ngan likra jubab ayu sha uta ubalapha inga teu David ula ong ha ugan ngalahap ha ka jingkorden ka bakraw I ngan mat ha ka kti jong utrai namar ka jing isen age kalong ka bakraw Henry ngam dei badhap ha ka kti ubriu kumta utrai ula pha ka khlam ha Israel Nadu menstep hadu kapor balabu Nadu dan hadu Bershiba layap inyo peu hajar ngot kibriu te habau angel ula kiner yela kikti shapang Jerusalem pan benjot yaka utrai ula khuslai ya ga jinglanat bat ula ong ha angel ubuwan ra jingjot halor kibriu kenyo pensange ya kakti jonghi Uta au angel uladan hajan kenten jong aruana unong jebus teu David ula kren ha utrai haba ula yoi ya angel ubasho ya kibriu ong hakmi ngalale sniu nga unong ab ngalale dagan Henry kine kilang brot ayu kelale ai kakti jome ngakirpan kan penshitom yanga badya kaying ukpa jonga ktien jong Blei kasam lai pu ar kadkhot iwei hadu ar batsan hadu henyu so uta ubriu uba lambap no ya kajingle palat chung uba ya kapap chung laweng no so uta ubriu ya uba Blei nyo shu kum ubam hok ubam dan jing arsap ha kamensium timenta ngalapla yela kapap hame ngam shem la set yela kajing sniu ngala ong ngan pla yela kalet ha utrai namar kata kan uba I hog to undwa yame ha kapor jing shipa la ki umba kin phalo kin omkot yu milong kaja kari jonga toda yanga na kajing sniu kabakir kut yanga ko noda jonga topen im tokdup yanga zela Ko gospel kat kum Marcos kalanong ka ba Henryo kat khot iwei hadu Henryo. Ujisu ulalit no nangta bat ulalit pai shishnong lajong. Ringkat bat kisenran jamu. Hakasni sabat ulastang bat hikai hakasinokok. Ladon shibun kibriyo hangta. Bat haba kilayo smo yao kila smo pella. Nang no ulayo ya kane kabor kila kili. Kajingstat ayu kat kane kaba ulayo. Dakumno ulla bele kini ki kam phela hato umdei umistri dev ukhun kamaria shipara bar jacob ujose ujudas bar Simon hato kipara kinthe ju kimshong hangne tikumta kila thut no ban kila kinta yu
Ujisu ulaong haki. Unong yatu lupa uyo burom keleng saudong letang hasnong lajong bad hapdeng la kikur kijan. Shim la abne kampla hangta letang ba ulabu yela gikti haki bapang kato katningun bad ula penkot yiki. Hadu kata ula sngolingo bad snodiaw namar ka jingbam ngit chungki. Nangta ujisu ula let keleng saudong kinong red panhika ya kibriw. Ka gospel jong utray.